krem Mawjymbuin, kawei na ki krem kaba pawnam, ka don ruh ïa ka khana tang ba ki nongshong shnong jong ka shnong Mawsynram ki ngeit ba ka dei ka krem ba shong ki puri lieh. Kane ka krem ka la khring ruh ïa ki nongjngohkai pyrthei na kylleng ka jylla, ka ri India bad na kiwei ki ri na ka jingdon jong ka ki artylli ki maw. Katba nang ïaid ki sngi ki snem, kane ka krem ka la sdang ban kylla long pynban ka jaka lehniam jong ki riewngeit Hindu kiba da pynlong ruh ka jingïaid pilgrims ne ka yatra naduh na nongbah Shillong haduh ha krem Mawjymbuin ban mane Blei kitei ki artylli ki maw. Ka Dorbar Shnong Mawsynram hadien ba ka la ïohi ïa ka jingsdang ban leh trai khlieh jong ki nongïalam ka yatra, ka la hap ban pynmih ïa ki kyndon ban ym shah theh dud ha u maw kaba dei ka jinglehniam mane Blei jong ki Hindu, namar ka pynthut ïa ki nongwan jngohkai pyrthei. Ha u snem 2023, wat hapdeng ki kyndon ba ka Dorbar Shnong ka la buh pynban, ka la lap ba ki riewngeit Hindu ki dang pynkheiñ bad pynlong ïa ka kum ka jaka lehniam. Khnang ban ïoh ïa katei ka jaka, na ka liang ki nongïalam ka yatra ki la pyrshang ban thaw da kiwei ki lad ki lynti ban pynkohnguh ïa ka Dorbar Shnong Mawsynram da kaba tyrwa ban pynshna da ki five star hotel ha katei ka jaka. Pynban na ka liang ki nongïalam shnong ki la kyntait mardor namar kim kwah ban pynlong jaka lehniam ïa ka jaka jngohkai pyrthei, hynrei hapdeng ka jingbym pdiang jong ka shnong ki la mih sa kiwei pat ki briew kiba la pyrshang ban die ïa katei ka jaka da kaba ïasoi tuh ïa ka MOU. Halor kane, na ka liang u Bah Hiamdor Rapsang, Assistant Rangbah Shnong ka Mawsynram, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka sngi Palei, u la ïathuh ha u snem 2016 ka la mih ka MOU kaba la ïasoi da u Amos Malngiang, u Syiem ka Hima Mawsynram ryngkat bad ka Seng Khasi Mawsynram, lyngba u President u Tylli Lang Myrthong bad Secretary u Lurshai Langpen. Hynrei na ka liang ka shnong kam shym la ai lad, kaba la poi ruh sha ka jingïakren bad ka office DC, bad dei ha ka jingïakren bad ki bor district la lap ba ka Seng Khasi Mawsynram kam shym la ithuh ïa kiba don bynta ban ïasoi ka MOU, bad wat na ka Seng Khasi Kmie Mawkhar ruh kam shym la ithuh satia. Kumta halor kane, na ka liang ka Dorbar Shnong Mawsynram kan ïai bud dien khnang ban ym ai lad ïa kino kino kiba thmu ban leh trai khlieh ïa katei ka jaka. Sa kawei mo, ba ha kaba ïadei ïa katei ka jinglong trai ka jong ngi ka krem Mawjymbuin hangtei, ka mut ka dei kaba ngi shimti na ki kmie tymmen kpa tymmen kulong kuma mo, kumba ka long haduh mynta. Bad kiei kiei ki kam, ki social work kiba bun, ki development work kiba bun kiba ngi leh hapoh Mawjymbuin ka pyni ïa ka jinglong trai ka jong ngi mo. Wat na ka liang ka tnat sorkar lyngba ka tourism department ruh ngi ïa communicate bad ngi ha kaba ïadei kumno ban develop ïa katei ka krem Mawjymbuin. Te ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat ba ngi kwah te ba kaei kaba la jia ha u snem 2015 bakla ne, 2016, 2016. Khlem ka jingtip jong ka Dorbar Shnong Mawsynram, ka la mih kata ka MOU kaba la ïasign da u Amos Malngiang, u Syiem jong ka Hima Mawsynram, bad kata ka Seng Khasi Hima Mawsynram. Bad ïa katei ka Seng Khasi Hima Mawsynram, uba dei u President dei u Tylli Lang Myrthong, Secretary u Bah Lurshai Langpen. Te ngim tip ïa kata ka jingïasign MOU. Kyndit kynsan ka jingtip jong ngi ka shnong bad u paidbah baroh ka dei tang ha kata ka sngi kaba ki la buh ïa kata ka program ba kin wan ban pynïeng ïa kata ka signboard ba ki la take over ïa katei ka krem Mawjymbuin. Da u paidbah bad ka dorbar ngi tip ïa kata, ngim shym leit, ngim shym ai lad khyndiat ruh. Ngi la mih paidbah, ngi la beh thong ïa ki ba wat wan leh trai ïa katei ka jaka. Phi lah ban ïasign ïa kitei ki MOU. Hynrei na ka liang jong ngi kum ki trai ngim tip. Te ha kano ka rukom? Te ha katei ka sngi ka program jong ki ka la pulom noh. Ka la pulom noh katei ka program jong ki hangtei. Ynda la pulom te ki shu mih ki minor jingkulmar kumne kumtai malu mala. Namar na ka liang jong ngi ki ri long noh ki nongïalam shnong ruh ngim shym ai lad ba dang ba kan mih ki jingkulmar kine kitai. Ngin ïakren da ka ktien, ngin ïakren da ka lynti. Dei halor kata, bad hadien tang katto katne khyndiat sngi, na ka liang i DC ruh i la shim khia ïa kane ba in khot ïa ka jingïalang hangtei hapoh kamra jong i DC. Bad ha katei ka jingïalang ngi la ïadon lut ong noh mo, baroh khoit na ka liang jong i DC, ki bor pulit, na ka liang ka Dorbar Shnong Mawsynram, na ka liang ka Hima Mawsynram, na kata ka Seng Khasi Hima Mawsynram, bad na ka Seng Kmie Mawkhar, na ki tnat seng kiba bun jong kane ka Seng Khasi kiba hap hapoh kane ka Mawsynram area lane ka Mawsynram Syiemship. Ynda la ïadon hangtei, kane ka Seng Khasi Mawkhar Ka ong ngam ithuh lane ngim ithuh ïa kane ka seng Khasi Hima Mawsynram. Kine ki tnat seng ruh kiba don kumba hynriew hynñiew tylli ruh ki ong ngim ithuh ïa kane ka seng Khasi Hima Mawsynram. Te ka la don ka jingong na ka liang jong ngi, ngi ong haba kita me ong ba ka dei ka seng Khasi Hima Mawsynram, katba ki na ki tnat seng ruh kim ithuh, ka seng kmie ruh kim ithuh, me ïeng hangno bad me pun lynti shano? Kata ka jingïapyni hapoh DC office. Ha kaba khatduh ngim tip ka dei na ka pressure ne u ïathuh hok ruh, na ka liang u Syiem Amos ruh u ong ba ïa kane ka MOU nga ruh ngam don jingtip. Namar ba la shu ïa sign tuh ïa ka kyrteng jong u, la seal thok ïa ka seal jong ka hima jong u Syiem bad la sign tuh. Nangta na ka liang jong Myntri Rennelson ruh, Myntri ruh u ong beit ba la sign tuh ïa kane ka kyrteng jong u ruh. Kita ki dei ki statement na ka liang jong ki bad ki la don on proceeding ha kaba ïadei bad kata. Te kaba ei kaba mih nangta ka long beit ba ngi pynbor kein mynta ba la kumno kumno ha la daw uta u Syiem um shym tip bad um shym sign, u la dei ban leh kein ïa ka kamram kaba u dei ban leh mo. Mynta kata ka responsibility jong u, ka jingkitkhlieh jong u ïa la ka hima bad ïa la ki shnong ki thaw, ki jaka ki puta, haba um don jingtip bad la leh tuh, te ngi sngewthuh u dei ban leh da kaba tyngeh kein, ai FIR kein ïa uta uba sign tuh. Hynrei kat haduh mynta ngim ïohsngew ba ka don kata. 8 snem mynta kata ka MOU still ka dang don beit ha ka kti jong u Tylli. Bad ba ka don ha ka kti jong uta u Tylli Myrthong jong kata ka seng Khasi Mawsynram, wat ki development work kiba ka tourism department mynta kaba mut ban develop ïa kata ka krem Mawjymbuin bad ka area jong ka ruh la khanglad, leit ban complain. Tad ba ngi sngewburom bad ngi sngewnguh, nga ai khublei ïa ka tourism department namar balei ba ka ïaid shaphrang ïa kita ki kam development work ba ki la dep kita ki kam. Te hynrei une u seng Khasi Hima Mawsynram lyngba uta u Tylli Myrthong um hun ta kata, u ai sha court, ai case shapoh High Court ne Supreme Court, ngam tip mo, ngin sa peit ba tangba kata ka case ka don haduh mynta ïa kaba ïadei bad kata. Te na ka liang jong ngi mynta ngi kwah kein, phi, haba la sign ïa kata ka MOU, ha ka jingpeit ka jong ngi, ngi ïohi ba kata ka MOU ka dei ka MOU kaba la shu ïa thok, la shu ïa shukor, la shu ïa plan duman. Lada ngi ki trai ngim tip bad ngim ïadon bynta ha kata ka MOU, kumno kata ka MOU kan ïeng mo? Hynrei ki thoh man da ka shithi te sha ngi ka Dawbashong Mawsynram, thoh ïa ong beit ba ha u Rangbah Shnong Dawbashong Mawsynram, katkum ba kane ka MOU ba la sign hapdeng ka Hima Mawsynram lyngba u Amos Malngiang bad uta u Tylli Myrthong jong ka seng Khasi Hima Mawsynram, sngewbha aiti noh ïa kane ka krem Mawjymbuin sha ngi. Aiti noh sha ngi. Kaba mut aiti noh sha kata ka seng Khasi Hima Mawsynram. Phi, ka jingkylli hangne ka long, ka mut ki tip, ki ithuh ïa ngi ba ngi dei ki trai kumta ki pan. Te lada ngim dei ki trai te kin pan lei ïa u na ngi? Te hashwa u 2016 ba dei, katba ym pat ïa sign ïa kata ka MOU ba dei, kaba mut kata ka Mawjymbuin ka dei ka jong no? Mo, ka dei ka jong no ka Mawjymbuin? Hashwa u 16. Na u 16 lei kiba bun ki development work ki la trei hangte hapoh krem Mawjymbuin. Te ki pan na ngi. Te ngin ong ngi tang ha kata ka jingïa sign ïa kata ka MOU ruh ngim don bynta. Te kumno kata ka MOU kan ïeng haduh mynta phi? Te na kata ka daw te ngim lah ban tip. Ngi ïaleh bad ki bor kiba nabar, ki bor nongshun ban pynpait, ban pynpra, ban knieh ïa kita ki nongkynti na ki dorbar shnong mo. Te ka pynlong ïa ngi kum ka dorbar shnong ba ngin hap ban husiar, ba ngin sian bha kaba ïadei bad ka bynta. Ïa kane ka yatra permission ruh ngi kyntait beit pleng pleng. Te kaba ïadei bad kane ka MOU ngin dang bud dien mynta bad ngin dang hap ban bud dien shapoh District Council, namar ba une u Syiem u hap hapoh jong ka jingpeit jong ka District Council, ka District Council kaba ai sanad ïa u. Te mynta ngin hap ban leit shapoh District Council bad ngi kyrmen skhem ba kum ka shnong ïa la ka jong ka District Council kum ka kmie ba kan bishar hok, kan leh hok ïa kaba ïadei bad kane ka bynta. Te ïa kata ngin sa leh noh ha kine ki sngi shapoh District Council. Ban la long lei lei ki press ki media ngin ïa don ryngkat ha kata ka sngi ba phin ïohi, ba phin lap ïa ki jingshisha baroh khoit kaei kaba mih na kata ka jingïakren mo. Ngim kwah ba kum kine ki jait syiem kin wan ban synshar ïa ka hima jong ngi kaba mynsaw bha ka jong ngi. Ngi ka hima jong ngi Mawsynram ka hap shaduh shathie sha border bad ka Bangladesh shathie. Kino ki jaka kum kita. Lada kat ïa kata ka Mawjymbuin kaba dei ong noh ka pride jong ka hima, jong ka Dorbar Shnong Mawsynram. Ong hana ba shu ïa sign tuh tang ba khlem leh ei ei. Te kumno thung biang ïa une u syiem mo, u la shah suspend kumba hynriew hynñiew snem u la shah suspend. Mynta la thung biang ïa une u Amos Malngiang. La reinstate biang da ka District Council. Phi, ngi kwah ban leit ban kyrpad ïa ka District Council balei ba phi reinstate biang ïa une u Amos. Haba kat ïa kata ka jingsign tuh bad ka jingpyndonkam tuh ïa kata ka seal ruh u ong ngam tip ei ei bad u khlem leh ei ei. Te mynta reinstate biang ïa u ha kawei ka sien ka mut mar shiteng ïa ka hima Mawsynram ruh yn die. Un sa shu ong ba sa ïathuh ki briew. Kan shu kut tang kumta. Te kaba ïadei bad kane ka bynta nga kwah ban ong beit ba nga kyrpad ïa phi ki press ki media. Namar ha ka jingïaleh jong ngi ngi la ïohi kiba bun ki jaka jong ngi. Khamtam shapoh border. Ka buh jingma kane ka dak ka shin kan ïarap ban kyrsiew ïa ngi ba ngin peit ngor ïa la ki shnong ki thaw, ïa ki jaka ki puta, ïa la ka ïit ka hima, ngin hap ban peit ngor bha. Namar kiba bun ki jaka jong ngi shapoh border ruh ki la nang leit nang leit nang leit nang leit. Ba la syrtap da kiba bun pat kiwei pat ki jaitbynriew. Te nga kyrpad ïa phi to pynphriang ïa kane ka khubor. Ngi kwah ba ha katei ka 10 bad 11 tarik kaba kine ki organizer jong ka yatra lada ki wan da ka bor, ngi ruh ïa la ka jong ka jaka ngin hap ban ïada bad ngin hap ban leh ïa kaba donkam. Te kane ka khubor lada ka poi sha kita ki bor kiba dei peit, ki bor district kiba dei ban peit ïa ka law and order, sngewbha shim khia. Ki bor district council sngewbha shim khia ïa kane ka kam. Nai ïa la ka shuh. 9 snem, 8 snem ngi la mad ïa kane ka jingshah ñion beiñ ka jong ngi. Ngim kwah kum kine ki nongsynshar. Ngi pang met shisha ba ka ri ka jong ngi, ki jaka kiba pawnam kin leit noh na ngi. Ai kita ki five star hotel ban tei hangtei ha Mawjymbuin. Ngi kyntait ïa ki, ngi nang kham prefer, ngi nang kham sngewtynnat ban jied ba katei ka kamra Mawjymbuin kan sah kumba ka long. Ryngkat bad ka jingjyrngam ka jong ka. Hynrei ha katei ka MoU nga klet ban mention mynne, ban kdew mynne. Ym dei tang ïa ka krem. Lai akar tam kitei ki surrounding jong ka Mawjymbuin ruh la sign lang, la ai lang ha kata ka MoU. Ka Dewbashong Mawsynram mynta kam don jaka ban leh ei ei ruh mynta. Lai akar tam khlem ka jingtip jong ka Dewbashong Mawsynram la kynthup lang ha katei ka MoU kaba la aiti sha katei ka Seng Khasi Hima Mawsynram.